Hadin bak Real Madrid kal dep ban soi yakini ki arngut ki rangel kai kan thop iya ka jingi kren ka bala dep ban yaman jor hapdeng u Bernardo Silva andala dep ka World Cup manta klempoi berkat da une pat u left back an sawanra ka Real Madrid andala dep ka World Cup bat nakale Casedo u bede player jong ka Barcelona manta ka ayom lakmi iba ynmih no naka club Barcelona te perlok haswa bangin jam shkamat iya kana ka video lada video dang thamai sngapha wana menut than ban subscribe like iya kana video te hoi perlok kat bah bangi pai pat na ki jingel ka World Cup hanen kamen ka Germany kalala ban Pynma keput hadu nyol wekul iya ka Curaçao bat ka Japan bat ka Netherlands pat ilkot ha ka jing khai lengba da ar la ar kul bat hoi perlok ha bangi pai pat nakaleng jong ka Real Madrid ha kana ka transfer window kala Pynma shisha ha ka iadei bat ka signing player kata hadin bakala de ban soi arngut kita ki bak kata Dumfries bat upanate bat hadin ka jingikan ka balai menjur hapdeng jongka bat u Bernardo Silva manta ka Real Madrid kan soi pat saune urangil kai kata Marco Kurela ubde left back jongka Chelsea bat manta lai thu ba ka Chelsea bat ka Real Madrid kildan hapdeng ka jingi menjur nak benta une urangil kai hakador ka ban $20 million nakaleng Kukurela ro ulap deng ya kana ka transfer buat ulakloy nakabenta ka Real Madrid kad bah bangi pai pat nakaleng Casedo ubde rangil ka jong ka Barcelona lakmil ti bo Casedo ynmih no naka club Barcelona hakane ka ayam lior bat mantau agents jong u Mendes udang penbet iya kane kublai shibun wanam klet ban subscribe nakabenta ki wipat ki update thamai kublai shibun